Kakana bumpat ya tho mano kadai ka magic band akane kakana ladun khanna upalayo eka bor jadu na ukhulong kakana kaya tho uvingon udai ubreu bastat andrai ulong ubadok kikmi kikpa jungu kidai kinong bela kakmi kalaj pala ban pendap ya kayeng ukpa padudon hapdeng ka jingpang klong snam umla ban trei bha uvingon uej ban pule ulong ukhna basmat ban tho isi bat ban tho point handrai ka jing ka bakraw judon pisa ban thet khulom man la ka exam muhab ban pan ram na ki para class bat na kinong hikai ki jus ngau sarong ba ulong ukhna obakham start ban ya ki wei aga wei ka med ha ba uyo thia uphos ni ba ulong ubri uba rius pa tam ha ka parthai ha ka wei ka sngi ka exam jong u kalawan wingon nu lech shayo ban thet khulom ka long ka por ka baslap bha ka surok la tep lut da ka uyaj marwei hayo andrai hapdeng kita baro wingon ulayo iya wei unong di khulom ubre ubala kham no karta ikhulom ki bala rim suda uladi namar ba wingon don pisa ban thet ka batham mai ulapan no da kita ki khulom rit don uwe ukhulom ubala bo bha ubakham pher na baro wingon ula ishan khmat bat itnat bha ulapan ban shimno handrai utmen tre ban ai namar ka jingkerpat wingon unong di ula isn bat uong lada pithet yakane ka khulom pinhab ban sumar bha namar kam julong kum ki wepat ki khulom ka ka ba pitho adagane kan kala long ka jing shisha wingon usyong perkhat shipang udang mut bau temen usyukren kai haba ukmi ya kador kalong ka bakham rem ban ya ki wei ki khulom ula siulut ya baro kapisa kaba ula pelang ula shimbat ula lenyo klem ong ayai ajing sedang jong kajadu kadba wingon udang syong hapo kelas usdang tho da kata ka khulom handrai ka bor jadu kampat pau adin ka exam ha ka wei ka met wingon syong marwei hayeng usdang dro ya ka wei ka so apple hadin baladeb ula yo thia char haka step bawan ula yo baka apple kala don haka bam jong marwei ula lengo bad uang kumno kala banja shisha bad ula kanma ya to unong di te mar ula lecha yo habala poi unong di don shu ula kelina ki paramarjan handrai kiong kadukan kalakhang kumba sisnem te wingon ula pensyong nong rimbiang bad utho uperlok jonga job haka final football bad shisha kata ka team ka jom ha ka jingpang jong upara jong utho upara jonga yo jing sumar bad koj bad shisha upara jong ula koj no wingon udap da ka jing lenga ula tip ka khulom kalong ka jadu kajing penpa wat kajing artatin wingon ulas dang ban pendon kam ha ki kam barit bat bakraw utho ban yo bam handre shipang ulayo utho ban yo pisa handre tang shipor kalami utho ban yo samla mar kathai samla kalami handrai upenle jumut ban tho pisa khambon bat shisha hakasngi ka babut ka pisa ka pa kumba mi na klaw wingon usyong perkhat ladangan petengan kelalong breu ubas niutam kasur kami khatba udang yo thia kaya serem kum uto unong di khulom bat ka ong kajing start kalong ban pendon kam hok ya ka ba phiyo lada pendon kam sniu kala ban pen sniu ya ka jing im jong phi kajing kren shapang wingon bat ka khulom jadu kalas dang ban sapriang keleng ka saur chilong don ka wei ka kanhun ka bakhwan man toy itmu ban rong tu ya ka khulom jadu
handrai u wingon u tho kloi ngan pensitom lut ia phi baro marmar u wingon ula yo bor bat ula pendem lut ia kinong shun baro uno watmu banto ya ka khulom unsha penso sat ha ka jing e ka bakraw u wingon ula klalong rius ni bat u runar u bala ban le kat ba umon don bala ban te la kam yau ula pensni dor ya ka imlang sa lang ula pensitom ben ya ki ba loi aden kini baro kajing ka ba kham kraw kami haba ka jalla kala yo jing tip shapang wingon bat ka khulom jadu ki officer kila wan mi sha yeng jong wingon ki persyang ban ra no ya u bat ya kha khulom ha kane ka por wingon ula shapting ula tip balada un aino ka khulom kan klalong ka bor ban penjot ya ka perthei na maria lade ula sngaw tho ula syong bat tho ya ki kenten ba khadu ka bor jong kane ka khulom kan sakut no hanga don shu ubala ban pendon kam ya ka bor kadai tang ban don ha ka jing shisha bat ka jing e ka khulom kalas dang ban telep da ka jing shai bat ha den kata kala long kum ki wei ki khulom bom don jadu ka sarkar ka nget ba ka ne kadai tang ka jing ye tho khana lam ler chong ki brew namar ba kim yo i ya ka por shisha chong u khulom komta kila pelaj no ya wingon bad ula ya ha ka jing im ka baso andrei ula klalong u brew ba ej pa pad hadin bon snem ula klalong u nong thokot u bapa wa ka challa da ka ba pensyong nong rim bat pharsi lengba u khulom jadu ki brew ki ej bat sngaw thnat ban pule ka jing hi kai ka bau asha ki samla pule ka ong ka bor kalong tang kum ka lenti handrei ka jing start bat ka jing ej ka dei shisha ka jing im ka ba pentengen baro sirta ka jing start bat ka jing ej phimla ban thet lane phimla bandi khoble shibon